HYC jong ka mau thau pra area unit ha ka shitere ukalalikon ahaja alpsanda ka jingso kya ka yo banlit ke jingke ne fencing yo transformer ha ka shnang photjale southwest Khasi Hills district ka jingthmo ka long jong ka HYC mau thau pra area unit banlit ke jingke yo transformer ka long ka baningkong banya dai ka min sim bru kam tam ki kenaren banlan na ki jingcha pasosi pat banya daru ye ki jingri jingdo kabar ban pinboard ko office MEPDCL ban care fencing lut ya baro ki transformer ki bampat care ki badan hapo kathan ma thau pra area ha ka ding si kala dan ru ka jingran ling ko no ba Boniface Shangplyang president HYC mau thau pra area unit but na umentri shnang photjale uba Nestor Kharmau Đây là cái kapor nga penpau da kusuk men ya ti kup kasih kamlang kasih ya ka bagi la ya ka pendep ya ka nega persing jong ka nega michin light ya ka banikong kalong bu ayam kublai ya ki bat pinang la ru ban nang banang keren khamba khamtam ke ka badai bat ka upis jong ka nega michin light ke bakan page maka kawai ke senong nomor ngi ni dap da ke susi ke bakrau bang page ke siki bala dep nomor kile le trumur ngala banong nomor kim semla prepare ki post ki bala jot ki bala pay bad kini vision ru kadon ki jima ke bakrau kanung na hari kim semla la ke ban per na ke jong ki senong la persang ya ke ban lai ki kendu rei nganget ke dai lang baga jing kensting ke joki kanung poi se ru kita ke bang lai ke ban kendu ke ban keren ringe kene ka por gumta bakum ke samla kan lek ki ka ban kendu kan sa yo ya ka ban wan ra pat ka we ka pansing ka bakam scam kalong da ka develop la ne ka sainar la kom te kene ka por gumta tagi kentin ku blai sibo ha ka ban ko langsung balai ku blai ki perdekot jong ka agency pada reunit ki bala plai por khna ka ne kasni ka bari kasni sterik jong sunam arjar opsan ha ka ba ki siang la ban lit ka jong ka chin lit bam kanal lit bam subha rei na kamta ka tau ba jong ka dong ka than bar jong ka district hi bor kawai ha ka bang i ba ka ne ka office jong ka MEPDCL ka bala i isra bala le ben ya ki ne ki transformer ki bala don ha ki ne ki thanjungi ki ba ki tempat ker sainar la ne ker da ka fencing ka bakam bit kambeng tekumta na kaliang jongi nglasim ka negarai ban kerhi kum ka senjam ka bankong na kamta banyada yaki mensimbriu bat kumju ru iki jingri jingdup mar kumangi tang ban kum pan kemau ka bala jia hakini ki tanjungi kum halal jasnai ka ba iwai mensimbriu bala khatno na kadau ba ka MEPDCL klam simkia ban ker ane ban fencing yakini transformer kabar kum kaseng kabala dawan adu usnam arjar kapra ter hadu menta nimpat syong klikti nimpat syong thaj gidang ya dawa ya ka MEPDCL bakadai ban maramat no bat kadai ban aino ki jingker ki bakam tikna na kamta ban laj na ki jing mensau kadu kalong ba kaseng kabu sakas office MEPDCL ba lada kam sim khia nang ne chakmat kasang kan sim da kui sinjam ki bakam teng kita